Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini longi kubor bam dagasni. Namar ke jinge kendu jinge jungi samla jungka Southwest Khasil District ki badan ka sab ha gabe day berki kam sports baper menta kasngi jungka arfundri utrik unailar arhajar arpuar ki samla jungka KSU Southwest Khasil District ha ka jingelam jong usamla forward man nongrum ublongru kum president jungka KSU Southwest Khasil District ringkat berki dokot jungka seng kilalet banya kendu ya ka DC jungka Southwest Khasil District kongkaramai khar kongor ha office trekam jongka ban pinsngo hakmat jongka bat banya kran halor kene kamat kabaki samla nong yele kai sport jongka Southwest Khasil District baper ki mahat ya ka jing e Watla kilawan ra ya ka jingjot ka nam ka buram ya ka dong ka than henry shibun kini ki samla ki le kendu ya ki jing e la ong ba ki babun ki samla ki wan ra ya ka jingjom ki dei ki samla ki bawan na ki long ying ki badung Bakurdo bar khamtam haba ki shakhot ban mi khman la ka dei na ka district ne na ka jilla ki babun ki haban sei na ka plala jong klem kanu ka lat jingeram na ka tanat sport bat jong ka sarkar Halor kani ka jinge kendo lo ong baka seng kadap da ka jing smokeman lo ong bana ka liang jong ka DC kala kular ban shim khya ban thau kilat kilenti ban pinyo kilat jingeram na ka benta jong ki samla ki badan ka sap ha ka liang jong ki sport Babder kat berkicing juki samla na po ka district Brookway ki baju ki samla ki bayi la ka sport ki baju mikmat ya ka dongkatan ya ka jala berkunjuru ki bala lej mikmat wa dikir India sabar jungkari babder kat berkicing ki baki ki ya kendo hagaliang ka pisa la benong hagabaki lej mikmat na po ka ka dongkatan jongi kimat subun gicing bagi juan kendo ingi ka seng manpan gicing rap la kalong gicing rap pisa berkuai ki jingrap la bendai ki tiaro ki juan mat jungi ban pensngi kita gicing raden bangi lay ban tai tiar pedang jongki la clear ki bahato na kaliang juga DSO ka erap ne meki hagder kat bat kita gijinglot jingsep ki baki ki lej mikmat na ka la kalong ya ka district ya ka jala batuat ya kari India ru perkoi harai ka bas ka jawab ka bangyo naki kolong ba kimyo ai na kliang juki kimyo ai ka ba nakliang ka sports le ka DSO ka ai ki tenak takadaw ka penlongi ha ka singi ka bamta banginya kendu ya ka DC banginya keren banginya keren ha ka ber kat berkata ka benta bangi mingla kentur di DC ba lakno kan tau kilati banerap ki samla nor ke babun ni skutu ki samla chung hene ki balaj mi khmat ha ki lampung il kai baper nalor bakilong ki brew ki nalor bakilong ki brew ki bawan na kilong ing sem ki badok ki lej mi khmat se ki jaka ki bajengai ki janjar ha ka bailaj baywan ki janjar ha ka baybam ya ka baybam te nakata kadaw nilayo bani keren bagi disi bakal kumno kan tau kilati nomor menta ngi bak hapo juga district sports officer kadan kato ka DSPS kaba kakailan juga to kala keren sai 4% naga jingmang sai juga sarkar naga bentak tu kalaban ai kum ki kenja scholarship naga bentak ki nuk samla dan sap ki ban napo kan ka dong katang ti hadin kata ngilayo bani keren ya ka DC bagi DC na kliang juga DC kelar man sa penbaj ya kane ban lom ya ka komite kan ban DSO bani keren ya penbaj ya kane kenang ba kirukin ai ka bahatam iki samla ki ba jumi khmat ya kane ka dong katang haki sport baper